Khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fabricate Shillong ringkat bat ka Victorium ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam hakador ka babit Hannong Thumai Old Beat House Shillong Ki pat ba nong shong shnong jong kawai ka shnong bakan thup nado ki long kami ki samla ki khana school lembat ki asha menta ka sngi ka khan reu tarik unail ber 8000 arpuai kilayami pat ba ban penrem jor ya ka jingsha penyap jong kawai ka long kami halau jong utunga badru ban penrem ya ka jingsha le be ijot jong ki arngur ki kenthai khana halaki jong ki bahayeng hasem Hagani ka jingyalang balakhot penlong da ka Seng Khasi Students Union la penlong shwa da ka jingyai rally harengkat ka jingra ya ki jingtho ban penrem jor bat ki jing perta ban set phatok shijing im ya ki nongle kam beman ki nongkren ki bala a jingkren hagani ka jingyalang ki la pen sngoru ba dang he kini ki khendiat sngi baradem ki la don ki jingjia hakadong ka than ki bala pen par nyang khriat ya ki paj ba ban yo sngo ba ka wei ka long kemi kala sha penyap hala ujong utunga Badru ka jingsha le bi ijat jong ki arngut ki khna kan thei nakadong ka than halaki jong ki bahayeng hasam Hamili bat kini jingsha khomboli ki thei ki khna kadon domestic violence act lani ka pokso act ka kadi ka ai ko pang na ko ta ki thei nam ka ru ki dei ki ai ko pang ma de dai lo hok ki khna yakini ki ai na yo ya jing shot shop lani ka muhar na jong president jong kari India Islam ki bale Kadai ban penting kena bayar kahok tu kita ini kena layada kepang nasaru nasuban orang ba habaya dei bat kini kijing sha thombar tu kita ini kena bubun sin dalangi phai sekai ulang salang nadi kasur jom upai bating tangi sesnoban orang ba kidang kan kijing orang ba oh ka kentai kariam da kumni ka kentai kariam da kumtai hadai kasur si ban orang ba ladang ya kena ke badang news dam ke bah news dam la shabat bol Ti hatu kakak kena badang news dam ban news dam keladang se ban le ban riam kecleng nak tak kata masuk ban om bayi ki pai ba so ma pen kelana i ki jim perkhat ki jombi ban long mo ki jim perkhat ki jombi ya jim perkhat ban rem ya ka thai ring asno ban khat ban weri bi so ha hikaya la ki khon nan dang rit na lar be khnang ba ka ni ka jat bin rem ka jongi kan long ka jat bin rem ka ba shong so ka ba shong sngan ka jat bin rem ka ba ya kurang mar kaliam Tila menta ngin ong ba lada ushinrang ubadeng uhinmen lani ubadeng ukpa jong kayi kasem udang le ikini ikam sliu ikam po jay ngasuban ong ba kani kalong sya ka ba bom la udiam ngit skam ba kadeng ikma jong blay nong la udiam ikini jingle tinga suban khat banwer ba ngin thau thumai ya ka perkhat perdan ka jongi da ka ba burom ya ka kenthei ngasuban ong ba bala ha ushinrang ba ong nei bo barak ba Ulai ini kita jam kidon kisrang baburam ini kita henrai katu katni ngepat kidon kiriu kiba ngasih benong bakam desu kemensim riu kelalong kemensim jo kiriu tangsnang kiriu lunar kiba kajinglong kajungi undai wat kimrat namarba ngasih benong ba kimrat kidang yada ya kimrat kentai nantaru lada don kum tadi kaji sathambor balada kidang don kiriu rang basnong lani ki bahi hasem ki belang kwa kan wanra shi kami jo kaji esok ban yakren ban ong ban esok namar ba kidai ki bahi hasem kumut ba lada ka ai ka tep kumut ba itu ki ba da persyang ban wanra ban kren shi kaji esok kumut ba ya kituru engat lam harga jing pinstam lada ka ken thai shubo lada ugurim ya ka kurim lada ka ken thai ka bakala ngam ba ka ai ka don kumut ba ka ken thai ka nom bakala shuk ngam ong kata ka bom la piang Henry lada ka kentai ka bakla makarpat ya pi kumba hakaski shwa ba pinia tho lani hakaski shwa ba kinte par yang kur ya pi pida pentep ya kikini pida pentep ya kirang bakur telada ka lok ka bakla ka ba balai pim wan sa kamit ban ya kren balai pim la ban pentep ya kunyi lani ya ki bahaya hazam jo ka tu ka kentai barang ba maka kala le kumni kumtai maka kala le bakla balai pim la ban sim ka kata kalinti balai pim sim ya ba anya kati balai pim ya balai pim dekat jubari ka jingim jo kari kentai
ni nak kalian dong kesnong nyemla da tiam da penpau ya ketur ke jai ke bermakiru kila tresom kila ya trelang bat kabor dong ain bat kabor dong kesnong ha ka ba maki lawan IT ya uni ubreu sa kabor dong ain kata kadai ke jing snongu nak kalian dong kesnong ke jing snongu nak kalian ke jai ke jong ni ha tiam be bat kan biding trelang ke dong ke ka ba ar bat kata ke jing penram ka dai hok ka song hok bat ka dai hok ya laneka ki balik kum kini kikam banyo e kejing pendram te kini kikna skol kilong mi kilong pa maki baro ke lawan hangne iwan hangne na kamta pan pendram jur ki bakum kini ki e baro te ten thai ka dai ka kami ka jonga ki jong pi ka dai ka kami jong ki generation na ko ka paten sa ko ka paten ki dai ban skill tu sai ko ki rangba ka e ka ta di mut jong ten thai ka dai ka kami ka jonga ki jong pi iway pa iway. Kabaan ka kentay ka day ka ka kentay ka day ka kun kentay ka jonga ka jongki ka bangin ni kam ya lade ba day kita ki ramba ba penroy ki ba penman penroy uknum utnai ha kani ka slapat thai ka bublei wala bo kerpang wala saindur kerpang ma gamta jonga jongki bangin roy ha ka karkom. Ka kentay ka day pa ka day ta ka men maneka para ka jongi Dalam mang punta balikin kum ke baro ke dia. Ngidai man perkhat hai kata. Ngeu ha, bu ha ke mut je perkhat, ha ka bor ngeu bu ha ka sain perkhat pertai ke jongi, ke ka ke mut jong ke kan thai, kan mau, ke dai ka kemi, ke dai ka men ke jongi, ke dai ke nong kha, ka nong pun. Ke dai mar kata ha jing sa ni ki sin rang, ni ki rang ba, ka pum ka jing kai jong khasi le ni dai ban burom haduk kata iru kan thai ka jing kong thang ka masiam ha ka ba mano ke pat puna ya ka jing je ka ba la sha kan ya ulok la ni utna chuka ublai ula po ya ubriyo ka briyo ban ya ya khon chitina kumba ha ka kita tilis ka ong ulok halu adam ba ka im ban ya shong ban ya sa angkat Hanraya kini kesini lah, mereka perkara kini kejinsnya. Iba omdom show kadang jingkit klik, omdom show kadang jingnya yakon. Hanraya penban kini kejinsnya. Ban siono yang jingnya balului jongka, kumi bawah jonga isterilief. Ngapa bawah berjasa si tahu hadan korban. Balai kini kejinsnya. Hati korban subah hati patjubna. Ya kini kejinsnya kiba lasha pun ya haulah ujung utna. Bab yang semula pernah yang kecil kita sahabat bom, halau jauh patrai, halau jauh kejitrai, hendak hati kecil kita ambil kecil kita bercerai. Yang sekarang terusuk ka kecil kita beri hati kecil, ngapung kecil keli hati jampi, kon kilong pa, kita sama baru bangin yang besar ni. Babalai kita kecil, leseng yang sekarang terusuk bang. Kadai langga kacing bangkit kya jongki kibegi pa bani gai lagi jongki kom hadi bor gudang relese kakom katen ka job lai ngapan power por haka kita uprabak arhong galandang khat khat riau ka ong ba to gai ki kena haba gudang bagan kan ratio anda larang ba hai hamani pori hamani snong thami snong bagadang kum kata jingja atlo ka jing pa ling fe lagi ki kum ki tin thai kandang show ka jing song sengai ini kita, abang ini mana masalah sama pertai. Saya kalau wei jom kacai kenreu jom ini, nama bahagian kisni, kisunran, kinyau kuasu ini kita, orang orang tang kita balik yang kata-kata, hai yang namla ekran kapung pau, akan ekor pau bakun di Asia, hilang sisa kita di bantuan yang kata hilang masalah, nitrai yang kata apa hal yang jom senang batau, abang ini yang akan lagi por di bangta. Ini dalam kam sisa, ya kerja ada hantam, bagi dawai kesorka, bahkan dalam daai ke baklan, nak mentapan tiada ini kentai. Hani di badai bagai jong sorka, hantam yang kata por, nak apa kimle, day nak kata daw lese, bagi lagi jinsni binang karoi, mana celah kejongi, pentangi kerpajur, ya kesorka kadai kejongi, bahkan dana yang kata daai ke baklan, kenang bagi kum dikon kentai, abang im hangan nak jaga celah kejongi. Bangin lang sisa kita kintai kita empat buah, bagi wei bagi kintai kita dan hagi wei bagi celah. Abang dangyo banjar ragi ban pen kok burom ya kilong kami, kibalong ki kami ki jongi.
Henry ke kepada penlongbat ke jinja kepada kelak kawan kepada banong leni ban keren hangni mentah ngasngol li ran ban pla leni banong Henry ya ke kepada ni hok ya ke kepada ni ban keren hangni kapur ke mentah kumba ka slogan tungi niong ni dawa ya ke hok we want justice ada ni kapur ke mentah ru nak yang jonga hangni ngasngol banong ba ko sarkar siapnya karai mentah kiri boman Wak nom haila keki bakin mi biang sehi simpat banwan pai biang sekenika dong katan kari kejongi I yeki ciju nom lane din pasi yeki kenang batinyo kata keting saja kaba kiwei pat kinom la lani kinom nutsu bande yeke kaba kita deble thai ikna iknong hakiri thong sam nganyo pengakai ba kambi ka jingtrot ka jong ikan thai dengan kain pakai kajing tuat jom itu kriu transam hadu bakin dak kimtip show yang kata rang karam kimdon show kata kajing itip lam rai kisim kebu nak kata penhun ya kisi kuat prai gitu ki dengan saudang ba yang kebekum kini kibriu transam dai ban pun saja si jing yam yaki fotok lane si sendon hau tuai pasti nang ba kadang katang keri berjaya beriu kanom jasuk ia kini kecingja di bakum gini lamar kani kecingja kaya ja nak kapor sekapor kumbaran dekran kinokran di basyamat mentah kaja hagayin kajongi lasai hagajoki lasisi hagajoki wepak upa ya kebakum kita upa kita melak berpediam ngelawan om bagadan gantin wabah tuhikai ya nak nadu bonong red nang bonong kerja ndak ular ramba Tiga kata kedai kanong rim kebangi kun kibriu hamtam hak kedai kadong katany hak kejela kedumi kibabulhi yelong kita Kristen syaki bahayin hasam jong kalong kumi kebladu no yo kajong kajim dak sing khat jubor jong rim sam ba ai ba ublei trai khat promo nong thau udang don lam rugat pat ka ing kasam ko jupi khamtam ni ikon jong pi kalong kun swat menta ya keba idang syait idang khani ba idang yo ikilat jingirap ya keba idang he dang san hakat kibru ko tiplai ba tunjo idang yo ya ka jingnang ji bule kadang ya keba isonjo ba inong I bru balong bru man bru hakat ka percai wa inong ya kit ya ba ya ka kur ka jat ya ka strong ka thau ya imlang salang ba ya ka ri